Shukor nakaslem jong unongsan hima. Ki ATM machine ha ki than chalong bat bakambon ki dei jong ka SBI mentasngi ki khalam trekam haba let sei pisa bat ka badei ru kasngi shuti ba ki bank ki khang bat haba ki pat ba ki balet men sei pisa ki haban mi no namaram don pisa hendai ki don ka tu ka ni ki jaka balong bat lai I ba ki pat ba ki la yeng lan men sei pisa kini ki ATM ki bam shim na trekam ki dei ki than na imkhra mau khar jaya bat mot pran ya ka daw jong kani ga jing bam la men sei pisa na kini ki ATM empat shim na tem Pesan am? Pesan am? Kena teli pila awan ki ATM. Nai pila awan ki. Hai. Pesan am? Beneran?